Yên cho ngã thằng phi ngà là ra cứ ban tay chính em cho ngà bát phi ngắm qua ban đô ngõ nhà phi cerita chính em thằng bát phi ba yên cho ngà thằng phi marway ha sela berthai kum po kan kersai jing ye jong bat phi ngin bat ya kular ka jing ye hadu lenter kisni ba ye yang bat phi uplay tin lenti ba ye yang bat phi uplay tin lenti Shisha ya pi nga la it jing em ru ngan ai happy nga shan ya happy pin ri su maria nga jing it ba ko do shisha ngan ai happy it menta nga shan ya happy pin ri su jing in bakodor kabamanga bat phi nirai ublei umri unyada ya jing in kaba shisha jing in jonga bat phi ba in connection jing in jonga bat phi ba in connection Shikhelep maduan ban et praya jing e jongi ngi shangnya sa shi sin ha